Chief Executive Member CEM Giant Hills Autonomous District Council GHADC Uba Thambor Shiwan Ula Jubab Yaki Jingno Badang Shen Jong President ka Voice of the People Party VPP Uba Arden Miller Basoymoy Halor ka Jingpendan Kambakla Yaka Pisa Jong ka Council Habakren Uba Shiwad Ula Kentat Mardor Yaka Jingno Jong Unoyalam ka VPP Bat Penram Yaka Jingkren Lightland Bat Kren Tokmen Jong Uba Arden Persya ya haka jingalang kabalong haka arpun rew tarik naitung hayam siang juai. Uba shiwat ulapan pau ya ka jingso kia halor ki jingkeno persya ya bat ulaong. Ka VPP kamdan hok bentuklar haki kam pisa pilan jong ka council. Ulabu jingkli ya ka jingdawa jong ka VPP ban penmap ya upat ba da ka baong. Balay ngade ban penmap na upat ba. Ngamsyam lale kababakla ber ke jingkan tho jong ka VPP kimi na ka jingbom sngo tho jong ki ya ka pisa ka ba arpho klor tingka laong CEM uba shiwad ulapan sha ba ka sorkar klap light sa arpho klor tingka sha ka JHADC na lor ka laipo klor tingka ka ba ka VPP kumba ka pau kala sngo tho bakla bat ulapan scam ba ka ni ka pisa kadai na ka benta ba ka council ka badai ka baha na ki marpo khando ban penyat ki kam ki jam ka council bat ban siu ya ketulap inang pre. Habakeren halor ke jingkino na uba dame wan hi rembai, uba shiwat ulakan taj bakam dan kanu ka jingle bakla da ka baong. Urembai ulakeno ya nga, bangala pendan kam bakla ne buri pisa ka ba arpo klor tingka kalong ka babakla. Ka pisa kalong ka babyang, bat amsyam la pendan kam bakla. Henry balengan ha penyatu ya ki baka council ka yo, dangi yo kanu ru, kikim dan hok pentim kadai ka pisa jong ka council kam dai ka pisa jong ka VPP Tihang ne ngakwa ban ai tijing syai ha ka jing yedei bat ka jing kren lailan bat ka jing kren tomet ka jong ba arden besai mod bolong wei na ki presiden jong ka ni ka parti BPP menin hang tai yang siang katkan ko jing yo sneu ko jong nga ya ka ba ma ula da wa ya nga ban pan map no pai ba te ka jing ka li hang ne ka long bale ngan hapan pan map no ta pai ba ngale ayu yo ta pai ba Henry ki ba pli ki ne ki BPP ha ka jing ya i ba ka jing tip ko jong nga ba maki ki sneu yam ren ha ka jing ye dei bat ka pisa kaba arpeo kulur ya kaba maki kimtip ro ya ka jin yo pisa ka jongi halor ka to ka jin wan ka jongki ha ka to ka sni delegation ka jongki ban ye kendo ban nga ban tuat jin tip syapang ka lai pe kulur henry kimtip pat ya ka ka ba ka sarkar kala ngalor ka lai pe kulur ka dang pelai susu ya nisa arpeo kulur ki kimtip ya kata hadin bakila mi nanga hangta gisetipat bapeleng kine ki council kidang yo biang sa ape kulu nama ka jin kwa ka jong ki ka long ba ban penbe yo pa ba ban ong ba kapisa ka ba ka council kayo ka dei ka jin tracy tom ka jong ki kata ka dei ka jin mut ka jong ki henry habakim tip ya kan de ka ape kulu ka bangidang yo ya ka ba ki kwa ban pen iya kemar pai ba kisneo yam rem ya kane bat sami kato kejing kena na ba demi bon ong ba UCM ula penja lani ula buri iya kane kebisa arpe kul ngangak lam buri kebisa kadon ba ke council kebisa ke klem duna watang si tengkaro Henry balengan haban ya tu ya u ya ki ba ka council kayo ngi yo kan nuro ki kim dan hak de bantip kadai ke pisa jong ka council ke pisa jong ka district council kandai ke pisa jong ke BPP kim dan hak ro bantu kula ya ka jing yo bat ya ka jing du ko jongi Chief Executive Member ulakren yakani hadin ka jingkren uba arden ha ka jingalang jong ka VPP hajuai halor ka shithi ka bapentip na Joint Secretary katran kam khlaw jong ka sarkar jilla ba SS imli
Bala pelat ya kabha jong ka JHADC kata arpo trik jildio arjar arpo saw sha PCCF bala pelat ya kabha ka council na ka minor mineral arpo klor kat arlak san punyau hajar lai spa andril jong usnam arajar arpo lai hadu arajar arpo saw. Nasrullah kumlu tau siang jong kari ke JHADC ulut bandawa yang nangang jungi budi banpano kuiram baga haki kilet haga sim kabar de haga pratrik jong naitung kumalang ibi nai kali kadai ke jimpuntet na UMCS USS Emily Ubalang Joint Secretary to the Government of Meghalaya Ubripet yet the Forest and Environment Department Upha as a Principal Chief Consultant of Forest but the subject only the release of share of royalty on minor minerals to the JHADC Government ka jimpat ya katagabha siya ka JHADC but kani kadai madu ka Arpo Turik Jong Ujilio Arajar Arpusaw Government Arpo Kulur Tam Arpo Kulur Kab Arlat Sampulo Jar Lais Pa Andrew kani kadai kapisa ka brother Banpelat kunu ibu Banpet ini kapisa Namar balay nitip ha ka hukum trekam jadi District Council Compare na pindo tuwap yung nungtray tang banyo bala pinikam ya kinong persyahan ni alati kasunang tenta haga jaga ban pindang ka tulop ya ginaikay triat ka daga suki triat ka daga sofa set triat ka daga komputer triat ka daga ikay bat banyo bill pa untuk kontraktor ni supplier ko kipada the voice of the people party Hagani kapor kabamanta Toko aban kerensai Ya usian jangga JHADC Bauday man pamot Mau peto jangga JHADC District Boleh utak Ya kani kapisa Panagan sarkar Kapot Bata ginantay jangga JHADC Kendo man si Shajan Mangle Shakmat Lada bak tulad peki Katamram kabaningkawe Kajong Kibagan hantay po JHADC Lani po THADC Kineban pintig na Bati nangtay Kineban po District Council Kineban po yagutulok Nalawar kata Ngayo jilipit Hagini DC Bagita Kinang simsyar hantay po JHADC Tet kila kiwala niyo Kila sang sa kabringan brio banpon Siya po Treasury Office Bangkeno yaki Noi ka Treasury Office kalale ya ka ka benta kalabet banpot ya ka taga pisa siya po District Council Uba shiwat ula therting ya kini ginongelam ka VPP halor ka jingkren bakla jongki bat ula pa ni ki sakhi sabut halor ka jingpren kam bakla jongu dada jia ba kani ka pisa kaduna ne pendan kam bakla balai endet hat la ne penbe ya upat ba bom tip ya kata rukam yo ne du pisa bat rukam pulut pisa balai MI sendan yang ada ka FIR balai empen kam sendan da upurit lada syam bangla le bakla ne pendan kam bakla ya kapisa jong ka council bo jingkli CEM Tihabak al state government kala ay ya kani kabisa ngingila pendon kam hok ya ka ngila siu ya katulap jong kinang tri ki jong ni bakat kumbala kena la ongba ya kani kabisa la buri lene la pendon kam bakala la da jia bakani kabisa ka kaduna lene kam misius lene pendon kam bakala bale amtang bersulit hat lani ban supun bi ya upat ba abo pli ubom tip ya kata kom yo pesa ya kata kom du pesa bat ya kata kom pelut pesa bale mai sendan yang ada ke FIR bale ampun kem sendan yang ada pulit lani siam bangala le bakala lani ngala pendon kam bakala ya bisa jang ke office bale nu silekat bale nu sulit penbe ya upat ba ubom tip bo susngap tang ya kajin bank team ba kajing nang penbe yo pat ba abu peli ubang bi man sngap ya ke tang de kajing penbe sudah dengan ada kalian kejonga
Ngakaran saya ngakan demjur. Ya iba arden basaya mo balong kum presiden jong ke BPP. Ba Ukraine ya ki bomde ban kren kum uriranga. Kum usi ubala julong ubala jubateng ya ka kam kum usi utiba kumnu ke state government ka pelai pisah sa ka council. Kumnu ke council ka hapan perdan kam ya kani ka pisah. Hakajin sisya ka pisah ka bangiyo na ka state government hakajin yede bat kani ka arpe ukulur. Kadai ka pisah na ka royalty na minor mineral. Handai hakani ka order ka bala ai sani ka state council ka state government ka khalemong baglani ka khalem yathu ban ong ba kani ka pisah la ai phina ka banta ba bin siu tu lo kam dei kumta handai la ka mong kumta ro hakajin siu tu ka jonga bai kat ka pisah ka bangiyo ngim dei ban pendan kam ba kala chewe ro baro ngin siu be ya ka tu lo kenang bagi kuat ban pen clear leni ban pendet no ya ku tulop jong kinong tri ki jong i hakani ka council ki jong i Henry udah wapat yang ngaban ong ban pan mam na upad ba ngasio umdan hop ban dawai nga bangan pan mam na upad ba ngaslem le ay upad ba ban ngam ju pendan kam bakalaro ya kata ka pisah kat kumbala kena kepisah ka don bangi kepisah ka don bat ka office ni bat ka jingsiu ya tutulap jong kinang tri menta kadang ya man lau benai iklam sos ni tri handai ka jing kena ka jong u baong baki don kinang tri leni ki don ki beri una ka office jong ka district council banlej maham ya ka treasury office kataro kadai ka babakala ngim jula kunta ingis tu ka ka treasury ka kam jong ka baka de ban le ni tip ya kata balay ngin ha ban le maham ban le kren ya ka treasury nim de ban long kupta rei maki ke hakato ko sngi baki wan ban ye kendo ba nga ngaya thu ya ki ya kata ka jing sisa baro ba ngi nang ni ngila le ya ki baro henry ka ka ba khado ka de ha treasury la kala ka treasury kamut kala smart ban ya ay tulong nila kimla ngimla ban lay damaki ken ban lay ban maham ban lay ban ujar ya treasury baki de ban le henday ki kenna pan ban sengi kataro kadai ka jing penbi ka jing keren ka ba ngimla ban pedian ya ka ka balong ka jing keren ka ba tang su penbi ya bo pli upai ba bo sneu tu ro te ngai na ka bentar kani nga bu kata kajing pesneu ya upat ba kamdon kajing ja pisah kamdon kajing pedon kam bakala handai kat ke pisah ke bangi ya kayat tik kayat be na ke benta ban student ya ke tulop jong kinong tri ke jongi handai ya kata kajing ya pisah kat bangi ya ro ke BPP kim dan hak bantu kelar yani kan dei ke pisah ke jongki kadai ke pisah jong ke council Teka council kasneu tu seno an priya ya kani bisa seno an le ya kani bisa handai ku makran ba arden ong na benta kani ka ape klur namar ba ngaklem ya tu ya ki ba ngidang yo susu ya kani ka ape klur uong ba ngila thir sofa set ngila thir ke jing kataro ka bam dei ka basisya iklem thir ya kitaro te ke ba kuren sumudur te kipat ba kim dei ba sngap ya kani ke jing penbe namar nglei ya ke jing penbe ke jing sa penbe upat ba henry ngamtip adu kanno kani ke jing long bat ke jing yalam ke jong ke PPP kan poi se na ke benta upat ba tengah ne kalian ke jong nga ban ong ban pan map no upat ba ngasnu ba ngam don nongrim yang aban pan map yo upat ba ngakhlem le yo upat ba ngakhlem kenno yo upat ba balengan pan map yo upat ba henry ngana kalian jong nga ngap ban pan map yo dami namar kejeng kenno kejeng uong ba ngala penja lani ngala budi
haba tip ya ke jing sisa tip hai kan rung ke bisa jong ke council bat kan rung haka akang jong no ya kata kemuat kamtei bakan rung haka pelajong na kamtei bakan rung sik akang jong na kat ke bisa ke bani ya na ke government lene ki collection ke jong ni ki ba man ke sni ngim ju bo hae rae lene ngim ju so lene ngim ju batang ti sni ro mare yo ya ki collection mare yo kilo ke sanction direct bagi penrung hapo ka akang jong ke office ke jong ni but ya baru gitu bisa kebagadon hapo ka akang jong ni klaim pendon kam bakala henry ni pendon kam tang nak benta ke jing don kam jong ke office bat kam tam ban siu ya ketulok jong ki noi kai kata ke dei ke jing pensai bat ke jing kren ke jong ngaku musi ubadan ke ke jing ki kle ubadan ke jing angnut ba kumnun le ban clear no le ni ban pendet no ya ke ni ka jinsa le ni ke jing bamla ban pendet ya ketulok jong ki dong tre ke jong ni le na ke liang ke jong nga klem atitin ngadan ke jing kermen bahapo kini ki kindiat banai ngila ban clear no ya ketulok kat kum ba ki nong tre jong ni ki de ban le tangita tulis